Hakajing yok pediang ya kajing ujor na kipat ba kibasa hakibenta jong ka Surok ba National Highway 6 ha East Gentiles District halor kajing Shna Torti ya ka Surok kalapen no yo Member of Parliament na Shillong Parliamentary Constituency u Dr. Ricky AJ Singkon ha ka arpaw terigleber arja arpsan ban ya kendo yo Myntri bakimi ya ka Ministry of Road Transport and Highways MoRTH u Nitin Gadkari. Hakani kajing laj banyak kendo bat Nitin Gadkari u Dr. Ricky AJ Singkon ula IT ru ya ka Shithi hakaban ningkong ula ai kajing ro ya kajing la jau teu Myntri ban wanra ya ka roi kapar kibiat day bat ka Surok haki National Highway bat State Highway hakari baro ka wei. Haba Pynsngew halor ka jinglong jingman jonga National Highway 6 nani ka National Highway ka Bahnrio ka Surok ka Pynsngew ya ka Meghalaya bat kiwe ki jela ka Pliru ya ka jingkhang ha ka kam khayi bat ru ki kam jongo kai perthai ka bawlaong ka ni ka Surok ka dei ka badon kam ha ndrei ka jingtrei ka suki bat ru baka don ka jingtrei ka ba kam penhun bat ka bomlong kat kum ka rukom ka badai ban Shna ya ka UMP ke Shillong Parliamentary Constituency hagani ke jingle ya kendo ulara ru ya ki dor kumjo ki video ban pen i yo Myntri sarkar ki balong kum ki sakhi ki bawla ongru haka Shithi bahadin bawla yo pediang ya ki babon ki jing ujor ula batha ya ki briu ki bachania bakin let jurep ya kate ke Surok ya ka bala pen i bak jing trai haka snong kuliang ba ya ka rong ka bala siang ka long shisha ka basok ban pet da ka kti ka ba pen pa ba ya ka kam om sham la trai kum badai ban pen trai bat ru ban pen don kam da ki mar ki bam don dor haka Shithi UMP ula ongru bakum kani ke jing trai ka basniu ka bu jingma jor ya ka jingne islam ba ka jinglong janai ka Surok khamtam haka than ka bajenjar na ka jinglong ka sun benang ka basniu ula ongru yo Myntri ba ka jing trai ya kum ka ka Surok ka long ka badon kam bandai ka basna bha khnang banambu ya ki nonglet nangwan haka jingma haki babon ki liang Hadin ka jingyo ban Pynsngew ya ka ne kat kum ka Shithi ka bawla tha u Dr. Ricky ula kentu yo Myntri ban tuklar mardor ban shim ya ki lat ki lenti ki bating ban pen bet ya ki ne ki jingduna ru ban bu ka jingkerpat hau Myntri ba un pha da ka kenhon toket ka balat luj ha ka baya dei ba ka jingtrai bha ya ka Surok National Highway 6 ban lap ya ki jing shisha ka jing Shna ya ka Surok ka Torti ka bam ai jing sngai Nalor kata ula ongru baling ba kate ka jing toket kan penti kena ba kanom dan shu ka jing shim sting haba pentrai ya ka no ka kam haba thin pej bahagi ki sharp plus f ka plus f haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata haba thiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka sharp plus f haka jing som Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki bale hi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya